nga da wan tar suk men lem te. Ani. Da sa pyrkhat kata long beh sngi mynlung, shisnei. Tip ka lar jaka, te lar jaka te phone ngan ym ïoh phone re, sa beh beh phone re. Ani. Nda chong pyrkhat chuan ne. Kata khun ha sting long te sa suk men sa kat ha. Mlong kor o ha sor. Sa kat ha sor cha te. Tip. Kumno kumno ha sor ki sa bun ki rusnu pyrthei mene. Cha tre la ka lai kang ate. Ito wada hot ki kang te ba se ka la dei ban en ka ji. Pyrthei mene nan te kita ki internet, kita ki YouTube, o YouTube. Pyrthei mene ka mut la dei ban ji pe ka la ïoh re tharai. Ito wa ka da man cha hot ha ki kang te ka la ngait tharai nga. La ngait ïa nga bung bung. Sendih bung nga te. Sa ka wam nga thlup thlap te. En nan mu ïoh ka hur. Ïa ki khukhnai man. Pyrkhat kumwei wa. Hanu rat, pyrkhat kumwei hanu rat. Kam kane cha ñiah kai no bu kali te lem no. Kali wa sa en ri, sa ñiah kali. Oh, kane. Ñiah kai no bu kali. Bu kali. Start. Heh, kali kane. Ka da en steering ada leh kumno shu ka mut irong ha ka thlu. Shu ka te cha shu hong ka mut irong ha kali nga. To kam kane. Ka si khuslai leh kumno wan ka mynsiem da chit rat leh kumno ka mynsiem da phuh rat. Leh kumno cha kumne cha. Ane ngan da dei phone mobile i nong ha ïung. Ri ban cha cho mobile ngan sa da phone diang tip ka long kumno kumno a ta ïoh jubab long nga la hun ka mynsiem. Te ban mo ka la wan cha mobile phone ko. Dong wa sa da. Be. It. Ri ban no mai. Slip lagi. Sa di loin lele mea. Kai na kai lagi. Abnormal. Chon pla mobile. Tepan ne ne. Phun diang. Khir khir la. Phong chwan kong phong. He kong phong ma. Wat ka dei game ka dang pan map ka la ïong. Kan ma dei ma dei khlaw cha siat ka la wuli. Kam kane le ma dei dei. To chu phong tha chnong. Am khlaw kane dei. Lene dei dong ha ne chliang. Bunar samnang la. Da chong diang. Ka met ka taw. Peit. Sino ka mobile na phone noh chwai te ka. Kong sendoi chla ka. Lar chnong ak lar chnong ra ka man lar chnong ra te. Long num num na phone noh. The person you are calling is currently busy. Call again later. Oi. आप जिस व्यक्ति से संपर्क करना चाहते हैं, वो Se kren le tilem ta ko. कृपया करें। Ani. Ani, ka sa kren phareng len ta cha bu. Te chlar ngai kren Khasi biang biang. Bu kata ka kren phareng. Ada cha kidnap la ha hanur hanur a. Ra la tau kang Bangladesh a, o Bangladesh a. Tau ngan jait kol sa chi rao. Ka da man ïakren na mynta te mynser nga pan jubab man. Number hano sngewbha da call. Ïoh te ïoh ngang da. The person you are calling is currently busy. Please, oi, call again later. आप जिस व्यक्ति से, oi, संपर्क करना चाहते हैं, वो अभी व्यस्त है। Hello. कृपया थोड़ी देर बाद कॉल करें। Ai, da ong phone sa chen law ta. Ka kynphang pyneh. Ka da la man lar la hata Bangladesh. Ka trei la ki kam ki phareng hata. Ka da dei la ko pysar ah. He, bit shane Bharat nga te. Ko pla, la se kan du le la le te. To met le le no. Ngan sa jaban pyrkhat sta. Sa le kumno kumno wa. Ani, kane ka Kong Symdoch cha te, nga te nga chani kena la. Phone wa ka ïakren phareng. Ta tat bu ïakren Khasi nga khun khyndiat nga tat hun to mynsiem ka ïakren rat. Nga tharai ka armet la wa leh, ka sa ïakren sarat. Aba sa ka armet la yun, te la nga chen law, si nga ai tat ki soh. Oh, pleng. Tat kumno te. Law nong phareng man. Law nong duli man nga sop nang la. Chop taw nong duli ïoh re soh. Ko ïa phone ar nga. Song oh. Nga kwah soh. Ka daw nga lap chai kata chop ka da. Kan lan down bu kwah soh mun la armet man. Ada kan la kha la wale man tan Kong Symdoch te. Ani. Ko nyo sa chat kan la lem ne ta ta pok sa ta soh. Ka at pynsi le le ta cha. Ta cha te. Dak sem a. Ani. Ka le le lem ta ko. Ta ka ktang ta ka kham sa reo a. Ki pynning la ki threat tharai. Tat mynno te. Ka pyrthei yun kane cha. Di hok bu sa ïa im ki bru ki bu sa ïa im. Hala ka jong, hala ka jong kata ka jingim. Chong mynta, phet lam step. Chong lam step, phet la chisngi. Ka la dei hok ïa nga ba wan paw kata ka dak ka bu pynpang ïa ka duduk nga haduh kata kata. Ani. Jin ba nga dang ngeit ïa ka mei la duh te ki por. Jin na len ei ka te ki soh ba nga dei ai ïa Kong Symdoch. Bad kam sim nga ka mut kan da pang haduh kata kata. Te da la kine ki por nga tharai. Kin se kyndit ban ru baroh. Chong wa bang rat. Ïing wa chem da bang rat. Chu. Di wa noh ha. Mai hati hati ah, tanai kan bru nga bru. Na yu yu mai ïa, be sngi chngain da ka mynsiem. Kano ma ne. Ki bang chong kyrwong ne. Pyrkhat noh ba lah ne. Pyrkhat lan chong nan ne nan ka sukuru pyrkhat ka oin. Kam kane te. Mai la. Shu ïa kynduh noh ïa ki marlok chynrang baroh, nga dei kynduh baroh chynrang te na ki ai jingtngen khun. Malu mala. Dang chong ne pyrkhat nan ka sukuru ta chep. Sta chep sa mo chep ki yu yu la tip lor la tip lor. Ka la song phet tip rat. Nga me la phet noh le ne long re. Cuma di ban ne long. La tip son son yong. Udah hut la song. Ïoh i rung bakla ha kro song. Ai lot ko no. Din ne hati yo chang rat. Din ne hati rat. Ngan shu pyrshang pyrshang len ne la. Kynlai di chit. To di chit ki ong tin, tymmen khlai ki ong di chit. La chlan te ma da sba chit lep te nga than nan te jingïap jep te. Ngai te chap te mai na da par wan ne hati ta. Chap chap te mai. Bad ka sdok ka. Wer bad ka khudi bad ïoh baroh. Bunda phai ne ha sio te ne. Bunda Iwan te ka ma. Snar ka ji u bung te. Bye bye la u bung te phai ne ha sio te ne. La am ne. La am ne te. Tarik te sngewta te ha sio man bran. Sa ïa ba sa im ma. Nda le bha par mi le. Le no ma chemnan. Da man bhar de. Wani. Tu di madan te. Wei. Bla ka juti da phlur. Juti kane chati. Ani. Kon na sio. Be ji ma wa har. Sa sngap to mynsiem ma sum toi rat. Or phareng wa. Susar ne ha sio a. Oh, susar ne ha sio a. Te wa da pyngoh long ri. To kat u chynrang mynong u manda suicide lane ha sio te. Di re mynsiem chynrang. Nga trai ka dang en nga lad bun. Dang ïakynduh bun nang mai top ïa kong oin. Nga trai. Tawa nga tharai nga ruh ngan shu buh noh ka jingkyrmen bu ngan sa dang ïakynduh tharai ïa hano re hano re ngan sa pyrchang wad diang la tau ap tau Facebook. Oh, Facebook. Pyrchang pyngoh slen ta ka mut. Tana stem tur nan ka kai sentu te. Nen kong oin te dei wan hadien te. Kynjat phai dien. Ong ki nongbhoi ba kynjat lyndet na. Ino kai rese. Ida khlip ka mobile. Da ai la number phone si. Ana di thun ha number phone. Oh, chichan. Eh, sa phone chlan, sa phone chlan rate. Mari lar mo, mari ïa pha nga mene lem te. Nga ta chu ong bu. Hai. Nga na phone dia ham sik bu. Ka pynphai mynta. Ka pynphai le kumno. Ani arta la si ka pynphai. Di. Ngan dang ïa diang ka message. Mane ka thon ka mne mo. Tip nga sa bit pule phareng tip re cha. Ka thoh R A D Q E S. Request. Request, request ah. Ta ka meaning ata te. Cha meaning ran na nga sa be. Peti bhar kata ka line Discord. Ngan call diang ïa tu wiu marlok ngan pha batai cha. Ta ka request kata tip ka le kumno wa. Request cha. Aka bru ka pan bai su, ka pan bai kwet nong bui a. Di su hayo. Ngan phone la ka phone noh ate. Te ka bru chip snu ka pan bai kwet te. Jait phone. Jait call noh. Oi. Phi ong le kumno mynta? Ha kata ka message ba phi thoh phi ong pan bai kwet. Phi da sngewmen a phi. En la u hur, la u hur sngewmen, la u hur marwei a. U hur ne phi. Eh, phi ong samnang re hur. Ta phi dei nong lano te. Phi dei nong sor. Namta dei ban samnang beit ne u hur te u kpa man kpa phi ne phi. Oh. Hamlangsu. Hamlangsu te ha te ha cha. Nga kai ngang ne man chwa ha te ha. Ki bu ong ka Umlali. Umlali bro nga kai la te bu ïap du. Te men sor man chwa te. Nga kai la. Oh no. He ta kan dir ha te ta hano te ta. Oh. Mluang su um saw hati ni mo. Oh, to to nga tip. Hati dan da man la ka snger nga lar ha ki sngi sngi nga khaii mase nga khilang raw. Long pudi kan dur ar pher am ta di. De kan dur ar pher jalan hadin la tip top man. Phe chu tamari ram ta te. Ha ki por oi so phe, oi so lia te. Cha, son chi son un kit ngang hati. Un de ngang hati yong mang su se ajir kumno por bu nga di so. Bu nga mai nil ter hati la mene te ki so phe ki ta ki so lia te. Por mene te ki put en ramain te. Mene te phi da ïoh ji, phi da ïoh kai hati te. Nga kai terwa ngang ki so phlang. Ki ne ki alu muri chna badam. Nga dei u malik ba sa nga. Oh, phi kylli kyrteng ïa nga. Ïa nga te ki khot u Bong. Ta sa ïa phe ko ki ong kyrteng ar ïoh. Kana. Dei re ka ta ka kyrteng Persolej. Oh, ka Personar. Ka kyrteng ta ka Personar phe ne. Ka Rong. Oke, ïa Rong ah. Tin stai bynta tin ïa Rong. Ta phe dang soti ah. Phi da en la la tau di khang ïong ah. O dang ah. Dang ah te nga. Te na kheiñ nan jingim nga te. Nga te nga dang pyrshah bha. La duh bu dang shu moit. Shu la pyrshah ka pyrthei long. Pynda chot ïa ïoh re. Ta chep da ïa phone ale kumne te da chep da ïoh re. Hai, sa ïa kynduh. Noh sa ha ki ngan sa phone lot ba nga. Ha kine ki por phlai New Year. Namar bu mynne dang en New Year lem ne te. Wat da nga ha ne wa ha ka 1 tarik te nga hap leh New Year, ma ka sma dang pyrshah ma kane wa hap dei bam New Year. Te ha sa phone sa kynduh de. La phlai New Year te ha sa kynduh de mar khmat. Ta hai ta da ayu re hai sa. Ïa kynduh de koit de nda la dep New Year chwa. To. Bye bye. I love you. Heh. Ïoh ong bakla ka pynman re mo. Da ong I love you te mo. Nga ïoh bakla phe. Hai sa ïa ngi mo. Map ngim ong bakla ba nga. To.